Paralok, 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 sa shisien welcome back ha kane ka video ka jong ngi, ka account ba ngin pyndih, ka account 80 level, kaba don ka shotgun One Punch Man, ka don ka shotgun perk, ka don Bonnie bundle, ka don emote flag, ka dei ka old account kaba 80 level. Peit hi tara dei ki riam, peit kane ka don, kane nangta kane, ka best ba nga ong phi kane account dos ma ha ka dor kaba 5000 kane ka account. 80 level, ka account ka la heh bha ma, peit kane, oh, ki riam te la ba ul bol suda dos hi, peit. I bang peit, peit dos ka riam, peit kane ruh, au, itna dos eh, kane ruh don to. Kine, kine, bhai sab peit kane, kane ruh, au, jingbun. Ka riam ruh 194 tylli ka bundle mo, peit. Okay, tu, tu. Peit kitu bol, bol, peit. I bang dos eh, dagai la. Dagai, dagai la mo. Tama un dih na ka account kaba, ha ka dor kaba 5000 ka account, ka dei ka account Prime 5 mo. Prime 5 old account 80 level. Ka dei ka Prime 5 account 80 level 5000 tyngka. Ka old account ba best ba nga ong phi. Peit da la dep paralok kaei kaei ba don, okay, kane ruh don, nangta kane ruh don, bhai sab kane, bhai. Ode, ode. Dagai dos dei, peit, katu, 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 katu. Okay, nangta kine, bhai, kine ki ul ul mo, kine ba ul bol ki don ne. Nangta jong uei tu hol ruh don le, hol, de hol ruh don. Nangta katu ruh don, katu ruh don. Tu ruh, oh, Bonnie bundle ruh don mo, Bonnie bundle, Bonnie bundle ruh don mo. Okay, nice, nangta kine hapoh, hapoh, sa ki khlieh, sa ki khlieh don aïu ne guys, sa ki khlieh pyni. Pyni sa ki khlieh jong ne guys. Okay, guys, let's go, bhai, ki khlieh, i bang le. Ïa nam tu ki khlieh peit. Shu scroll scroll ki khlieh mo. Shu scroll scroll peit ki khlieh ba bun ba bol phi da kwah kane account em. Kiba kai freestyle ruh kiba biang, kiba la kai rice style ruh kiba biang, kiba la kai da kano kano style ruh. Tip top le mo. Ïa account ba heh level kumne te le mo. Din din na. Peit ki mask, okay. Ode. Bhai, i khan ki mask dei, bol bol to jrong i. Ba best ba best ki mask ruh mo. Ki mask ruh ba best ba best le 177 tylli le ki don ki, kita ki mask baroh ki don. Nangta bhai sab kine hapoh, kine, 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 okay, katu ruh, katu ruh. Nangta sa ka face mask, kata ka makeup. Ka makeup bhai sab ki ruh don, to nice ki bundle, ore ki ul, ki ul peit. Ki jersey ruh don. Best mo, peit kitu bol bol le, phi i nga trai, da phi mi ir sa peit da la ski ski mo. Sa peit ski ski da la dei le, ki don i da bundle ha jrong le, i bang i bang suda le ki bundle dei. Ka dei ka old account le, old account ma phi ka best bha le. Kam da dei ba old ruh kata tang ba ka dei ka old account mo. Ka dei ka old account la jan poi 7 years old ne la poi hi ruh ngam tip shuh. Tang ba i bang de i bang mo, kum kine ja account de, ha ka dor kaba 5000, la don kata shotgun parrot, la don ka One Punch Man, ko ong phi sia. Phi kwah baroh baroh ta ki account ni ba don shotgun One Punch Man, bad ki shotgun One Punch, bad ki parrot dei. Te kane kan. Nangta ka patlun ruh kiba best best suda peit kine ba ul bol hangtu. Sa ki patlun ba de. Patlun ba best best le. Okay, nice. Patlun mo, patlun lyngkot ruh don le. Patlun football kumba ong mo. Okay, nice. Bhai sab pynma da sei. La bun le mo. La bun le mo. La shu dih tad ni bhai dei. Te lada phi thied account em, phi lah ban shu ïa send ïa kita ki dur Aadhaar ki dur EPIC jong phi lane phi lah ban ïakynduh markhmat ruh mo. Lehse ki dang don kiba kwah phah dih account ki lah ban phah dih nga ha Instagram. Nga kyrteng Donbor Gaming em. Mynta ha kine ki por ba ngam ju lap bha ha ki por mo, nga bun kam em. Hynrei mynta lehse ngan sa pyrshang ban pynmih man ka sngi da nga lah. Te dang bun ki account kiba phah dih ha nga dei. Nga klet da ka dor jong ki. Te sngewbha nga da kyrpad ïa kitu ba don number jong nga. Sa dang message nga ha WhatsApp ban ïathuh Donbor, ka account jong nga phim pat pyllait ne lane Donbor, ka account jong nga ka dei kata ka dor mo. Ba ngan save ïa ka kyrteng jong phi da ka dor kein la. Dei ym dei na. Te sa kynmaw ban text nga Instagram, nga ai kyrteng Donbor Gaming hapoh Instagram, ka Face ruh la jan namar ba ngi la jan poi kata ka 10K subscriber bad 10K followers la jan i Face ruh dei. Nga jan pyni Face ruh ym slem shuh dos, ym slem shuh ka Face ruh jong i boss Donbor jong phi. Peit ki emote ba bang i bang dos mo. Ki emote ba i bang i bang 68 tylli ki emote bhai sab da ka dos dei. Da ka ni guys, da ka la. Okay, nice emote to. Okay, okay, okay. Bun bha dei. Bun bha ni bhai ki emote la. La shu bun ka emote, la shu bun. La shu bun bhai, how come? Da ka la, da ka ni guys la, da ka ni guys mo. Okay, nice, mon dos mon, la shu sei, la shu sei kita ki account jong ne bhai. One bhai te le ki nangta ki arrival animation don tu ba best dei. Okay, katu, ba katu ka kali le don ar tylli la. Katu i. Okay, kine skill skin kitu, ki pla, ki met ïap, ki skin parachute, kitu kitu jong hiar na, tur don. Okay, nice, bun bha dos dei. Ki vehicles pun don ïa ni bhai la. Okay, bhai sab, kali best best le profile to. Okay, nice, bhai sab, ma dos dei ni. Gun ruh ba biang ba biang suda, skin gun ruh peit, kine kine don skin gun. Okay, nice, katu ruh don, katu ruh don, bhai sab la shu mat kine, bhai sab, skin gun. La don ki M41 ba ul, te ai bang M41 mo. Ka AK ruh don ka AK kane, ka juh bad ka AK Dragon, ka bor de, ka juh ka AK Dragon. Ka SCAR ruh don ka Evo, bhai sab level 4, da ka, da ka nu guys. La biang ki skin de. La don kine. La dei te ki skin top level ki Evo em ta ka dei. Okay, kane ruh don, nice. FAMAS ruh don ba best best suda, nangta M78 ruh ba best best suda, bhai sab M78 ruh ba itynnad le, M78 peit. Nangta N94 i ba best dei, peit N94. Oh, da ka N94 le, bhai da kane. La shu mat le. Da ka mo, da ka mo dos mo, da ka nu guys dei. Ta pynlut ïa kine nu guys la. Pynlut nang ter pynlut kumno pynlut nang, nang nu guys, nang. Shlak nu guys la. Shlak nu ter account mo. Marksman ruh, okay, ki skin ba best best to. Bhai sahab, le bhai. Le ynda kine ruh da kait. Pynma da paralok dei. Te nga da kyrpad ïa phi ban ai artat ba ka like ïa kane ka video YouTube jong ngi. Lehse phi dei kiba na Instagram ruh sa comment donbor nga ïohi ka video jong phi ha Instagram tang wan ha YouTube te khublei shibun ïa kito ruh mo. Ha Instagram ma ka tang Donbor Gaming. Okay, to kane ruh don to, nice, Commandos ki submachine gun ba don ïa u. Okay, UMP ba best leh ba ïa to fire, kato UMP Evo don. Pynma. MP5 Rabbit. Nga shu mat leh. Nga ïohi MP5 Rabbit nga ïohi mynta. Best bha leh. Peit. La ïa reu ong. Don MP5 best mo. Nangta ka MP40 ruh Cobra, Cobra Pokar blue ruh ka don. La ma leh, la ma leh, Bonir don. Ha, P90 don. Bhai sahab, la best dos. Nga ong phi la biang ba skin lei. Nai thaw shu ki ki, la biang lut. Kim donkam Evo, don ki skin ba ul ba ul hangne. Ngam donkam Evo, la kajuh kham khlaiñ ma ki Evo ruh. Peit, M10. Green ruh don, ha, le. Le bhai le. Bhai sahab, la shimet ne bhai le. Okay, shotgun te nai ong shu shotgun la tip lypa trai don ki ki. Don ki ki shotgun la tip lypa trai. Peit ki ki ba don, ïa. Ki ba don em, la i bang baroh te. La i bang em shotgun te. Shotgun trai ki la i bang lut trai. Ïa kane mo, jar ba ïoh sha mo. Jar ba ïoh sha kane account 5000 ka dor. Okay, bhai sahab ka jyllem ba ul. Nice, la shu ma. La shu ma, la shu ma. Bhai sahab, Desert Eagle rong stem, bhai, wat ju lehkai, wat ju lehkai ne trai account dos nga ong phi ka skin ruh don kti. Kti ruh don. Turu, turu. Okay, nice. Bhai, la pynma dos dei. Skin kti don brung blue mo, best bha leh skin kti lei te, nai ong shu. Nai ong shu, nangta ki gloo wall. Ki gloo wall ruh bhai, ki bom ruh ki don ba best best. Ki gloo wall ruh ba ul, ba ul, bhai, la shimet. Te, bhai, ka video kam da jrong shuh tang kane. Te, nga ong phi, sa da like artat. Nga kyrpad phi ban share kane video sha kiba kwah thied account Shotgun Parrot ne Shotgun One Punch Man mo. Ha ka dor kaba 5000 ha ka YouTube channel jong i Donbor Gaming, ong ïa ki ban subscribe lem mo. Te support lem para Khasi, te tang katai. Khublei shibun, kynduh ïa phi sha ka next video. Bye bye, see you. Paralok baroh, peit ka Prime tang katno ïa i nam. Te bye bye.